Lada ngan ong ha phi ba ka India ka don u footballer uba la thep pun tylli ki gol ban ïa u Neymar, uba wan ba lai hadien u Messi bad u Ronaldo. Hynrei ka pyrthei kam pat tip bha shaphang jong u. Kane ka long ka jingïathuhkhana shaphang u Sunil Chhetri, u football star barieh jong ka ri India. Lada ki paidbah ki ïakren shaphang ka football, ki ri kum ka Brazil, ka Argentina bad ka Portugal ki long kiba wan shakhmat eh. Hynrei ym ju don kiba kren shaphang ka ri India. Bad kane ka dei ka jingshisha kaba sngewsih. Namar katba ka pyrthei ka kyntait ïa ka football India, hynrei u Sunil Chhetri u dang thep gol hi man la ka jinglehkai jong u, man la u snem, khlem ki stadium kiba heh, khlem ka jingïarap ki paidbah, bad bunsien da ki stadium ba thylli. Ha u snem 2018, u Sunil Chhetri u la pynmih ka video da ka jingsngewsih ba khraw bad u kyrpad ïa ki paidbah ba kin wan peit ïa ka jinglehkai jong ka team India. Ym na ka bynta ka pisa, ym na ka bynta ba un ïoh ïa ka nam, hynrei na ka bynta ka burom jong ka ri. Katba ki nongïalehkai cricket ka ri India ki long kiba pawnam bha kum u Virat Kohli, u MS Dhoni, u Sachin Tendulkar, hynrei u Sunil Chhetri u la kit marwei ïa ka football India. Da ka jingïalam jong u, da ki gol kiba bun kiba u la thep, da ka jingshlur jong u hi, hynrei bunsien ym don kiba peit. Kane ka long ka jingshisha bad kaba sngewsih eh haduh katta katta. Mutdur shisien, lada u Sunil Chhetri la kha ïa u ha Europe lane ha South America, un ym long underrated kumne, hynrei un long u legend ba la burom da ka pyrthei hi baroh kawei. Hynrei namar ba u dei u nong India bad ka football India ruh ka long kaba dang sahdien, te ka jingkhraw jong u ruh ka la shu long kaba rieh. Hynrei wat la katta ruh, u khlem kynnoh, u khlem ïehnoh ïa la ka ri jong u. U Sunil Chhetri um dei tang u footballer, hynrei u dei ka jingphalang ba ka jingkhraw kam donkam ïa ka jingïaroh paidbah. Ka pyrthei ka lah ban klet ïa ka football India, hynrei ka history kam lah ban klet ïa u. Khublei shibun.